Kani gadega Batisi TV. Henne gasngi ka khatsau tarik unok pra kaseng thma urangli ne ye ka blajute ba katur kalami perthai ban yang halor kanong rem hakabanya da bajasa na ka banta kinong khayi ki busong de ya ki mar ki mata jong ki harot surong klamdan ka jingya da na uslap kal air bat kasngi rengkat kinong de madan ki bahapo kalama jong ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Vendors Association kinoi lam jong katur ne gasngi kalet sa ka office rekam jong ka Shillong Municipal Board Shillong ban pen pau yek jing persya halor jing patha ka municipal kinong de madan ban hap shem bat pendap no da ki form na ka banta bakin yo ka license ban yo sedang biang ye khai jongki kawai na kinong ilam jong katur ikong Angela rangat ila ong ba ka ne jing patha jong ka Shillong Municipal Board ye kinong khai harot madan ban pendap da ki form kalong ka babe an kat kum ka an jong ka sakar pdeng kawai pat kapang ka ba ka ne kinong ilam jong katur kala kan tho kala ongru ba kum ba kalong menta ka municipal kam don jing khen kat nangot kita kinong de madan ki don bat kumbala saki kumba kalong menta mano ru ki bakwa banesem kila banyo yakini ka form bat kan kala ban pelong ki rewsem kabu ban le thok da ka baderu yakini ki form kumta na kalyang kini ki arseng kila dawajor na ka municipal ban patrekam no da ka an ka batikana na ka banta kinong de madan bat ban mangru yaki chika bakarpang na ka banta kini kinong khai harot surong kum ka dak bangi persya ka notification ba pen mi ka municipal bakhot ban I form Pat kacing persya kadang halor kini kinong rem. Number 1, ka TVC ka bapen mi ka tuan notification ka long ka bapian. Namar klam thau ya ka kat kum ka an ka bangi kwa bat pendon kam kata ka Central Act, nama ka Central Act kala bantai syai. Ba kata ka town vending committee ne ka TVC. Kit khot jong kata ki de bendon lakum noru 20% ki breu naki ba mi khmat naki nong de madan. Bat kata ka syai bha balai namar ba ki ditang kinong di madan hik ban tip kinu ki jaka ba biang man di kinu ba khamnya ino ba khamnya long la ban ya trelang ya ta kam sakawai ru tang maki ban tip manu ba de genuine hawkers menta ke kani ka TVC ka ba ai kani ka long bi an namar ba ka constitution jo kani ru dan betip kumno hanu kom dan betip manu te kan so first and foremost it is a illegal notification given by an illegal body te show pat pinape ka notification kambatai syai bahabal asim ka form pat manu ban pe halor te ki form hakanu ko kom kin we and decide who will decide who to give license to and not give license to tilada kam don kata ka process asmu tho ba ka bon ka jing kulmar ka jing thurmur bat bon ki bandu pitim ne man tan ngal tingal sim form tang as a test ki ayang ka form Mutta ki bon ki break ba kumangal ase na ki ba backed by politician na ki ba kon ki han ki sim form ki di pateng to form kala ban long kata kadai ne kum ba kalong ki jaka hamuda hai ti ngim kwa ba kan long kata kai ban turmor show pa de menta ka ni ka municipal hi kala ali aya ko ka document hakot babatai bahana tang news pa ngot kila ban accommodate kita ki hawkers lampat le ka survey lampat ai kumnu kin tip how many hawkers ka an kam la kam ka ong bam sha ban khang gumta phi habana don ka kom tri kam ban pe ke ka holding capacity ka ba mot ba kat kum ka population kat kum ka jaka ka nungut sisa la ban don la bam num don te ki hawkers sakawai ru de ban pe halor ki vending no vending zone restricted vending zone nama wat num smooth ho bakla kini kinong di madan ru om dei ba ki shukwa ban om ki shong kat ba man ngin le kat ba man ngin shong hei ru ki ong pentre kam ya ka an tong ini pet lang hai kita ki jaka ki ba biang ka yo ki ba biang ro haka liang bam penwit ha nabas dang ki ong tam dei ki ong ngin le kat ba man ngin shong kat ba man ngin di kat ba man ha imagine maki ki dawai ta ka an man penbe ki baro andre ka don ka resistance pada bam num penbe ki baro te menta ka to kai phot ba ki a she yang ka shari ka klamlet jurep klamlet survey hana ki batai ki kita ki jaka bakim num sha ashu ban di jingdi kita ki long barik malki parts of la yumkra civil PBGS road matran muta everywhere tika don jingmut ne kata ka jing iPhone da iPhone da kamdon ka rukom ban pet yanu ban ai num ai ka license hadien sakawai ru mdon chop ki jaka ban di jingdi jing shisha kat kum ka an Central an ka ong ba kini ki natural and heritage markets le himla ban declare ki no vending zone you can have restrictions kini kinong dia madan ila diru ti kiong
have restriction, draw a line. On this side of the road, come lat, dong in a strong shatai, it's okay. But when Kang Shisan done in a natural market and a place which has always been a heritage market, PB, kayote, kayote, have a smoke, one yo. No? So, all these things, ito bakim don kajing smoke ho ya kaan. He should let her more to fulfill, the bandit I shatisha court and kajing dawa hi jong kanika seng kalong ba pentre kam ya kaan. Nama mentoy ban should let tuk tak ban iPhone. Hana kanika kajing iPhone kala jujia mensuaro. Nadu arhajar kendai kala ju iPhone klampoi sih. So mentoy ban talk yakini. Kila talk kila pentami yakini di post na menta. Om tang kata kito kini penjulori ki marjo ki menjual sijelis kini kita shulong be an be ki bro tika jingda wa jo kan ka steng wa jo ka long ba pentre kam ya ka. There can't be this kind of lawlessness, and the hawkers are ready ban yat ban im ban di kat kum ka an tika ai kata ka jinge ban pentre kam ya ka an ka ban reconstitute ya ka TVC badon jing nong mi khmat naki kabandan ka survey, kabandan ka jing kenjo ka holding capacity, kabandan ka jing jurip yaki nong di badru iki na jaka di jing di menta ka long bean ba pinshu ong khilit di no shawe khilit di no shawe ka jaka ka bamya yo kamdan jing ma te de hakani ka nong rim babaro na mahapar ba mit ko notification ka seng ka lum ya lang ba ki rai bakin kentat bat kimnum pendap ini form bat tip ba kam num poi se se bat ka ap man ka jing ma yaki kom kinong dia madan tiki kentat ya kani bat kani ka jing yaki kandang kam shirkai nia shong mentak si hang ne ngin shong kala long no kum ka indefinite dharna hado baka sarkar kan pentre kami katakaan Kani Gadega Batisi TV.